kijing sniu kibadan hakani jella jongi menta kidei kiba omla bandrat dingkong da kita kibor ka sarkar nilayu i kibabun ki taki jing sniu kiba kum kinong de drugs kum ki jing buat kiat kinu kita kijing sniu kiba haka imlang salang kidei kiba ka sarkar hi kam la bante lakam dikata ke bang yo i hang ne haka sarba jongi Henry ladangi ya katkum kita ki an kiba katkum kajat benriu jongi kabangi burum ya kita kirang basnong kanum dan kita kijing sniu kat ni namar ba dangshan ngayo sngo bakidan kita ki jing ya kijing ya syo kijing wanra kinu kijing buat kijing tanglang hangta haka snong mau kerwat dangshan dang khandiat banai kita kibriu kila syam yanga kila pan ying syong nanga ki ong ba kila syabe snong ki ong ba kila syabe snong na mau kerwat namar ba kim sya syong syu yaki baro siyeng kamut ya kalok na ya ulok kanang ba on num wanra kinu kita kijing penkul marsnong ne kita kijing halasnong ne kinu kita ki jing penthok bria ya kasnong kata kadai ka an jong kasnong hamau kerwat kaba katnu ngasngu dei bangan ai burum ya kum kita ki rang basnong kata kadai ka baki ta ki rang basnong ki ai men sim yanga bangan nang yo lat bangan ai men sim ya baro kita ki rang basnong bat ba ngasyam daladiru ba let's say kadai nakata kasnong ka jonga ka bangasyong ba men kani bang ni pha pom me teki dieng ha kita kinong tray tang sisngi kila kloy ban tip ki briu nasyong bakila phone yanga te kamut kita ki di board jong kirang basnong ban la ban sumar ya kamariang ban penne ki ding kisit ki bakasnong kadai bakan bakalabu ki kendon ki bayadai bat kinu ki khalau ki bade ki jong kasnong ne ki bade jong ka forest department kamut kadai ba kin ba khali la halala ki dong ki than halaki dong dikata kadai ka ba song tanat ba ha kane ka nong ba ka jongiru lada baro kita kirang basnong jong man laki dong kila bante lakam ya kita ki briu ki batri kinu ki kam ki ba wanra kajing satmet ya ka imlang salang niki wanra kita ki jat jingpang niki wanra kita ki jingpen kol marsnong niki wanra ya kita ki jing di buat ni wanra kinu kita ki bawanra ya kajing penthut hak imlang salang kamot lada kita kirang basnong baro kilong kiba don ya kabor kiba don kajingkit khali bakin te lakam ya laki nong song snong kamot ba kasar karu casting namar ba ngi kipat ba ngi dei iwei nangi ngi dei ba panlong ya sarkar bat ba ngi dei bangin ya rap iwei bat kata ka kamaram jog ngi kinong song snong dikata ka ba sultanat hang ni bangan pensyai ya kita kijing wanra kasorkar ya kita ki project jong kasparu inum dan ni kijing lada kita kisnong kitau kijongi kiba te lakam ya la kita kinong snong kita kisnong kitau barokhat kinpet kita kinong snong kitrei kijat kam ayu kiban num pentho bria ya la kisnong kitau kijongi tetang katai kalabyang ba baro kidong lalaki rang ba snong kindon laki member snong kiba on pet benia kalet kawan katri ka khata
jong kinong syong kanang ba dakiwan ra kita kibriu kiban na baru ken la ba ken te lakam banyarap lang ya kabaya day bat kasyong kung mga ngala syem ba hakini kisngi kiba ka sarkar kala ay bor ya kipulit bakin kenra bahaya gitu ki long kemi kiba tray ki kam kiba jakhlia kiba auria kiladon kita kijing wan wat lenti hakini ki homestay ki jongi te kata ka bang aku mangan pensyai ba kata ka jing don ka jing kit khali jongi iwe pe iwe ki nong syong ba ngin pen khuit ya kata ka imlang sa lang kade ka kamram jongi ba ngin shem syaki rang ba shnong ru ba omdei ba an ailat ya kum kita ki briu ki bawan na kita ki kam ki bajabo jaban makin wan pendan kam bakalaya kita ki homestay ki guest house ki jongi kamut balada mangi iwe hi ngila ba nginte la kam ya kataru kamut ba kita ki long kemi ki batray ya kita ki kamru ngin la banyarap ya ki pat ngin aida ki we pat ki kam namar bakade na kajing lajlan kajing bomte la kam kirang ba shnong kapan long ya kita kilong kemi bakin yo amon bakin tray ki kam ki ba tang ki ba yo kapisa namar ba kan ni ka perthai kan ni ka rijungi manta kaduna shisha kita kijing yo ki kam ki jam ki ba biang ki ba wat damangi ru ngi sotho ni ba don halaki kam ki jam ru ngi sotho ba kajala jongi manta kala nang hair kan nang mikis ngi kanang hair ka kamai ka kaji dikata ka mga syam na du kisnam aja hatlai hat sau hi ba kikam kijam kijongi ki than ki dong basyong ki jat ben riu khasi jongi ki tuna ki kenja bat ki he ki yo ki hat di tang ki than polo ki than laban kum kinu ki than badan ki ki jat ben riu bakia roi bakia bun pat ki ka syong shit ka baha ka yo ka hat henry ha ki than khasi jongi kat chabalet insya ut lot bom la di dan kami airu siapon kam sudah kisiong penuat kam lam sayanga sata kat ki bakaran kat ki bayakan du ki ong pimi osngulam yo don kita ki ban ai kam yang kanu ka kam nong antrai hadu kata ka jing song tok mat ka jing susun ai ki kalong balesi kita kilong kemi ki poi ha kita ki kam ki bakum kita ru na ba kita kilong kapa ki sitom bah bakin yo ki kam di kita ki dei ki ba kapan bor hi ka kam lesi ulong kapa ule wat kam ru yo ayo i bah hi ba ki don wat ki garu ki baju trai bat nga ki baju jujan yang ki baju fun yang barbor takmut ki lakalihi kilong madam pidon kam ne kumnu mentangi trai shan kat sawangi trai shanuru shuyo kam shtayo atayo ladu kate kata kajing wan kajing duk kajing kedu ki batrai hagi babun kilang hadu ki khamtam ki nong trimesteri lele ti ngamla nyu shu kat nungut kita ki babut ki ong tosikong derap lem tang shu penyalap depan bu advertisement lem bakin ai kam kanu ngan trai la katrai kat ka baki ai ka bangam nang ron persyang te kata kate lesi kani kajing wan jong kani kajing hiran manta kan pen kalano ya kita kisamla jongi kita ki khun samla jongi ki baju osuk ki bangi ladlong kata kajat ben riu ke baju pahu pahai mentangi lapoi ha kijing le si kani kan wan ra ya ki kijing kala bat ba baro khat kita kijing ki jongi ngapen shet ha kirang ba shnong kita kirang ba shnong pat kidi ki bajantam syaka sarkar kidi kita kilat ki ba in la bangin wan ra kinu kita kijing kala ban wan ra haka imlang sa lang jongi bangin tray de kinu ki kam ki bakhuit ki ban wan ra yak shong suk shong san haman la kishnong ki thau ki jongi